Bapinyo ia ki kubor man lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ka channel kana kicha. Ka HYC Sora Circle ha ka janmet ka arp artre uluber arja arpulai hapo ka jingilam ba corner stone sotun ba general secretary ba gari kupar kenta kila hiar syakasnau mau shamok ban pli ya ka yeng ka bathamai ka ba kila pensna karpang ya ka wei ka longgeng ka baduna ka yok ka kot ka yeng jong ilit Sean Sinola Wanshong bat iba Ananias Wansai ha ka nai ka janmet lai don rengkat kinongilam jong ka dorbar dong mau shamok ba Klebarson Majau sirdar ka ilaka terna ba Andres Wansai ukunirang ba jong ka yeng ubalong ha ka ju ka por utumen besan ba bi pengem kinongilam ka HYC seng kami ba Isak W Basayamoy asisten general secretary ba Donbok Langkar ringdo ubalong vice president kani ka seng la penyat ya kani ka program balingkot daw presiden ka Sora Circle ba cornerstone sotun kiba ai jingkren kilong urang ba dong ba Klebar son Majau ukni jong ka yeng ba bibingem sirdar ka ilaka ba Andres Wansai bat uba Donbok Langkar ringdo haba ai jingkren urang ba dong berusirdar kila perto ya ka HYC Sora Circle ba kila la ban pen urlong ya kani ka kam bat kila ong ba kadai ka histori baningkong ba ka ilaka terna andon kising balang bayara ban pesna yingkupne ukni jong ka yeng ulai thu ba kane ka yeng jong ka persa kalamat yikijing e labun teli kisnem namar ka pangga sitam barbaro sikmi sikpa kemda dei ke basai ke baklan bha ulai thu ba ka kemi jong ka yeng kala khlat no asla perthai menshem snem ha ka por ba ka HYC kadang pensna ya kane ka yeng ka batmai ba kham so melung ka jingi thu ka long ba ki don kimit ba kini ki sikmi sikpa sikhun kila suthia jinget namar baban kaduk ka kardu ulapan pau jing somu skadai e ya ka HYC ka balayara ban pensna ya kane ka yeng na ka banta ka persa ka jongki la yoru ka jingkren na ba Donbok Langkar ringdo ubala ai kublei kerpang ya ka Sora Circle ba kala shem ya kane ka senjam ka babha tam ban yarap lempara breu la ong kane ka yeng menta kala lait na uslap kaler kamlong su kumba mensua ngingej ba ublei unyo ban kerku kerdo ya phinang ni sakmat la khap ya uribon do vice president ka HYC Donbok Langkar ringdo bala IT yo sabi syaka khun jong ka yeng ka sansar Wanshong ka bade ka khun ba marwei ka brangdon ha ka jingpule layo banduai penkentang ya kane ka yeng shua ban IT daw teman besan ba GS Soklet la kublei kulum ya kane ka jingelang do ba gari kupar kenta obalong u general secretary ka HYC Sora Circle HYCCC ngimla kelam na ai kublei ka bakar pangiki pilale eka benta ka badai e hoi pilas dang yakini ka kam ku manglayo jingtep August dan September josem balal dam kayeng kala simpor herei pila pendap de kumba pidon de kathong bakata ka target ka jong pi ka don ban complete hoi nglayo ban pen ladap complete purai kini kayeng tingenget skam bakani kayeng jong ikong iban sarah iban sashimti nang ne bat i papai jong i abakalong yin kaba nang ne shikmat pinom mat shu ye ta ka jing jihe ka por slam lane ka jing kriat ka por air hre ai bakane ka yin kalong artat ka yin ka unong bu nong thau un kurku un kurdo i mei jong pi i bala bam kwai do war blay in yo ban kurku kurdo national net jong kilo bat ngai scam ba kumla keren ni wirang ba ka jing em ka batu perut blai to nang pen i sha ka im lang ka salang bat kham tamro ai ba kanika shnong ga jong pi ling ba i rang ba dong ma dan lang hani bla ai jing kren ka long ka shnong ka ba anang roi porum pare bo blai nong bu nong thao onang yo ban the ki jing ku ha malai wi pui rampe yin bat nang leng jong